Haduh mynta ngi dang kren bha ïa kane ka kyntien. Ngin sa long ki nongtong um bad ki nongthoh dieng jongno re jongno. Kane ka kyntien ka dei kaba la kren ha ka dur jong ka pharshi bad ka long ruh ka kyntien pynsah nam ïa u Myllung Soso Tham kum u briew uba ïohi jngai bad u riew shemphang jong ka jaitbynriew. Hynrei haba ngi pyrshang pat ban wad ïa ka jingshisha, kine ki kyntien kim dei kiba la mih na ka tynrai jingmut jingpyrkhat u Myllung Soso Tham. Kine ki dei ki kyntien kiba u Myllung Soso Tham u la shim na ka Baibl. Ha ka jingpynshai halor ka kot Ki Sngi u Barim u Hynñiewtrep, u Babu Soso Tham u la kynthoh kumne. Sa tang katno ïa ngi kiba tang shi troh lada ngim kyndit bynriew, kan sa tyllep ka umsaw bad ngin sa long ki nongkibian bad thoh dieng bad tong um ïano re ïano. Namar ïa kine ki kyntien la kren nyngkong eh da ki nongïalam Israel ïa ki nongkibian hadien ba ki la ïoh ban buhai shnong ïa ka ri Kanaan. Ki Israel ki la kam trai ïa ka jaka baroh haduh ba kim kheiñ shuh ïa ki nongkibian ba ki dei ki nongshong shnong ha ri Kanaan. Khnang ba phin shai sngap bha ïa kane ka jingbatai bad ka jingïathuh shaphang jong ka. Kiei kine ki nongkibian? Ki nongkibian ki dei ki nongshong shnong jong ka ri Kanaan ha kaba nyngkong. Haba ki Israel ki la wan buhai shnong ha ri Kanaan, ka la don ka jingïaleh bad ki nong Kanaan. Ka jaitbynriew Hit, Amor, Peres, ki Hib bad ki Jebus, kiba dei ki nongshong shnong ha Kanaan, kine ki la ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ki khun Israel. Kine ki jaitbynriew ki la ïalum lang kawei hapoh ka jingïalam u Adoni Sedek, uba na ka Jerusalem, ban ïeng ïaleh pyrshah ïa ka jingwan tur kyrthep ki briew kiba nabar ri lane ki Israel. Hynrei kawei ka thma hadien kawei pat kine ki jaitbynriew ki la shah rem bad ki la shah jop pat ha ki khun Israel. Kaei kaba la jia shuh shuh hapdeng ka thma pyrshah ïa ki Israel? Ki nongkibian pat de kiba dei ki jaitbynriew Hib, haba ki ïadon lang ha kaba nyngkong bad ki jaitbynriew Hit, Amor, Peres bad Jebus ban ïaleh pyrshah ïa ka jingwan tur bad buhai shnong ki Israel. Kine pat de sop sop ki ïateh ïa ka jutang ka jingïasuk bad ki khun Israel, ki da leit ban pyndem ïa lade ha khmat ki nongïalam jong ki u Joshua. Ha ka jingshisha ki nongkibian ki dei ka bynta jong ka kynhun ki jaitbynriew kiba ïakhun bad ïaleh thma pyrshah ïa ka jingwan buhai shnong ki khun Israel hapoh ri Kanaan. Hynrei ki nongkibian ki leh sianti bad mih noh sop sop na ka kynhun ban leit ïateh jutang bad u Joshua da kaba pyndem noh ïa lade. Ki nongkibian ki la pyndem hi ïa lade ha khmat u Joshua bad kumta ruh ki la kular ban shakri mraw ïa ki khun Israel. Ki nongkibian da lade ki leit ban tyrwa bad ïateh jutang ban pyndem bad ki khun Israel halor ka nongrim ba ki dei ki jaitbynriew kiba wan na ka ri kaba jngai. Ki da leh sianti ban pynpaw ruh ïa ki dak ki shin, ki la buh ruh ïa ka byrni kaba rim halor ki kada jong ki, ki la was snieh kiba la thep da ka waiñ, kiba la rim bad ba la pdang, ki juti rim ba la syldep ruh ha ki sla kjat jong ki. Bad ki da phong ruh da ki jaiñphong kiba la rim, bad u kpu u jingbam jong ki baroh u la tyrkhong bad u la bthuh, ong ka ktien jong U Blei ha ka lynnong kaba 9 jong Joshua. U Joshua u la ngeit ba ki nongkibian ki dei na ka ri kaba jngai bad kumta u la pdiang sngewbha ïa ki, u la ïasuk bad ïateh ïa kata ka jutang jong ki. Bad u Joshua u la pynlong ka jingïasuk bad ki ban ri ban im ïa ki. Ki rangbah jong u paidbah ruh ki la ïasmai ha kata ka por ban ithuh ïa ki. Bad balei ki Israel ki pdiang ïa ka jingïasuk bad kine ki jaitbynriew? Katkum ka aiñ, ki khun Israel ki lah ban ïateh jutang bad ka jingïasuk bad kiwei pat ki hima na ki jaitbynriew kiba don sha jngai bah na ka ri Kanaan, katkum ka jutang ki khun Israel kim bit ban pynjot ïa ki. Bad la ong ruh ba ki dei ban ri bad pynim ïa kum kita. Dei halor kata ka nongrim ki nongkibian ki shim kabu ïa kane ka aiñ jong ki Israel. Bad ki da leh mynleh kumba ki dei ki jaitbynriew kiba wan na ka ri kaba jngai, ka muluk kaba jngai bah na ka ri Kanaan. Hynrei tang hadien lai sngi ki Israel ki la tip ba ki dei ki jaitbynriew kiba shong ba sah hi hangne ha ri Kanaan. Hynrei ki la shu thok ba ki wan na ka ri ba jngai, ha kaba nyngkong ki dei pynban ki nongïaleh kiba la ïaleh pyrshah ïa kine ki jaitbynriew Israel. Ki paidbah Israel ki la bitar hadien ba ki la tip ïa ka jingthok jingshukor jong ki nonggibian, hynrei namar ba ka jutang kaba ki la ïateh bad ba la smai, kumta kim lah shuh ban kylla ktien bad kim lah ban pynkheiñ shuh ïa kata ka jutang. Hynrei kaei kaba ki khun Israel ki lah ban leh halor ki nong Gibeon ka long kane: Ngi la smai ha ki da U Trai, namar kata ngim lah ban ktah kti lane pynmynsaw ïa ki. Ngi hap ban shu shah ïa ki ba kin im namar ka jingsmai jong ngi. To ai kin im, hynrei kin dei ban long ki nongthohdieng bad ki nongtong um na ka bynta jong ngi, ong ka kitab u Joshua 9:19 ka dkhot. Ki nong Gibeon ki kylla long ki nongthohdieng bad ki nongtong um jong ki khun Israel, ym na ka daw ba ki rem ha ka thma. Hynrei ka dei hi ka jingleh hi jong ki, ki thok ki shukor bad ki leit pyndem khmat hi ïa lade ha khmat kine ki khun Israel. Kan jin da la long kaba don burom lada ki nong Gibeon kin rem bad kylla mraw hadien ka jingïakhun thma, kumba long ki nongïaleh na Ri Khasi, kum u Tirot Sing, u Kiang Nangbah, wat lada u dei uba la shah rem, pynban um shym la aiti, um shym la shah jem ïa lade. Ki da ïakhun hi trai lada ka dei ban ïap ruh kam pher ïa kata, kumba long kine ki khlawait ka ri. Kumta ki nong Gibeon pat ki dang pyrkhat ba da kaba leh sianti ne thok ne shukor, kin bit kin biang ïa lade, hawse ki kylla long pynban ki mraw, ki nongthohdieng, ki nongtong um jong ki khun Israel. Kumta halor kane ka jingjia jong ki nong Gibeon, u Myllung Soso Tham u la pynshong dor bad ring jingmut ïa ka jaitbynriew jong ngi ruh kum ki nong Gibeon, namar katba nang ïaid ki sngi, kane ka jingïohi lypa u Myllung ka jyllei bha. Ka jingshah klun ki jaka ki puta, wat ha nongbah Shillong kaba long kum u klongsnam ka jaitbynriew, ki bar jylla ki la jyllei bad ki la kam trai khlieh ïa ka jaka, ha kaba ma ngi kum ki trai jaka trai muluk ngim nud shuh ban leh shlur bad ngim i don jingshngaiñ shuh ban ïaid ban ïeng wat la ka dei ha ka jaka lajong. Namar ba ki bar jylla kiba nabar ki la sdang ban kam trai ïa une u klongsnam jong ka sor Shillong, uba long klongsnam ka jaitbynriew Khasi. Kumta u Myllung u ïohi ba bun ki briew hangne ha Ri Khasi kin sa don hadien tang namar ka spah ba ka myntoi shimet. Kim pyrkhat ei ei ïa la ka jong ka jaitbynriew, kin sa pyrkhat kumba long ki nong Gibeon, ki kloi ban leit ïa ïeit bad ka jaitbynriew, ki klet wat la ka jaitbynriew ka dei ban thohdieng ne ban tong um, tang ba la im ïa lade shimet. Dei halor kata ka nongrim haduh ba u Myllung u kren ïa kine ki kyntien. Khublei shibun, kane ka long ka jingpynshai kaba lyngkot.